Kublai phi baro mangai monalisa rambai nakadon Bosco Media Network. Ni wanrah phi ki Khubor Niam ke Jylla Niam ba Shillong Jakarta ba ar hau banai Kyllalyngkot ar hajar ar phulai. Kimar ba kongsan hakani ka tayo bala dep kilong. Hadu khandai ngut yo lengdo soblei ke Shillong Archdiocese. Shongshit ka convention joka SSCYM ba ar phawai hajongsha. Penlong Youth Convention ke Nongpeit Diocese ha walang. Ban Rakhe Centenary kamau kendeng Parish ya ka jingpoi ki solution sa Jantia Hills. Mentai ne Parish ki Khubor ki pakhamnya. Men ha ka ar phawai tarik Kyllalyngkot ha ka singi rakhe ka singi da basan phawai snam ka Jylla Meghalaya ka balang ka thalik ha ka Jylla Niam ba Shillong kala rakhe da ka jingkmen bakala yo khandangut ki lengdo so bale bathamai ha ka bala penkentang lengdo ya i da i Most Reverend Archbishop Victor lengdo katkum ka riti le niam jo ka balang ka thalik. Endala dep khot ya ka kerteng jong kito ki ban sha pen kentang I Archbishop ila ai ka sneng ka kraw na ka banta kini ki lengdo thamai ki ba kenthop yu Eldringson lawai jo ka seng MSFS u Alphonse Lingkhoi na ka seng Palatines u Protasius Singli na ka seng Salesian u Abiel Star Karsotun na ka seng Salesian u Joseph Munsi na ka Diocese u Pendap Boklang Soklet na ka kunhon Diocese u Wan Lambok Lengdo na ka kunhon Diocese udan boklang doling Diocese bat uwat bha bante walang nakaseng OFM Capuchin. Hakatin sneng tin kra Archbishop ulapen kan mau yaki yaka jing hikai jong kpaba khoi baki lengdo ki de ban long ki badan bat ublei barabor ban duai bat ban puson yaka tin ublei man nakasni. Kabaar ki de ban ya jan bat ki pahalor kabalai ki de ban ya jan bat ki para lengdo bat kabasaw ki de ban ya jan bat ki para banget. Archbishop ula ongru ba kat banang bon kinong trei ha kabri so wan jeng ublei katta kanang bha ka imlang kasalang. Lapen kraw shushu ekani kasngi da ka jinga don lang ki bahalor jeng ki seng baper ki padar ki sestar ki brodar bat ki pa riewniam jeng ublei. Endala dep ka riti jeng ka mas bakhot la ai ki kentien ai khublei sngongo da upadar wat bha bante walang bat upadar wan nombok lengdo na ka banta baro ki khandai ngut ki lengdo. Shwaban yo ek jingker khu na ki lengdo thamai la ai jing ai sngo bhai ki phadar thamai da kala jom khra Parish. Bat pen dan burami ublei ke jing mane sakramen bat ban yai pusan janai ya ka tien chom blei da phile kumta ublei unyai sa happy kade de jing ong jong pa bakhot bau jisu khot ikilengdo badi kong ekalong ban don bat ublei berpor wat kelet yakani Sisin bangi kelet bandon batu pelai hangta senjer kajing long lingdo kajing long riewniam jongngi. Kaba ukpa bakhui wang ya kilingdo jongngi ya jan bat ki bahalor ki provincial khamtam me bat bishop joka diocese. Namar hakabalang ka thalik jongngi kadon kabor lengba ki bahalor lengba bishop. Kedak jong kajing kongo, kedak jong kajing ya terlilang, kedak jong ya trelang. Sengap ya kasur jong bishop, bayang ya kabetau kres haka diocese, rengkat baki bahalor jong pi. Naman kata, habadan jingye ya peleu jong mot baki bahalor. Ban dialog, bani peleu jong mot. Kajing ya kedua iki bahalor amdei, kata kajing syak penrem, nenek ba syak Syamai kaji kenduk keluang kaji selok. Selok bagi bahalor pin poi berabor syakajing bah. Kebalai ukpa bakuai wang. Ya jan bat ki para lengdo. Lengdo bi. Pihak ban ya jan bat ki para lengdo. Dai bandan para lok bat ki para lengdo. Hakajing kemen, hakajing songsi, hakajing tenjuk ya peleu jemot para lengdo. Para lengdo bi hab banyak appreciate we pat. Buram we pat, sengu we pat. Pynshlur we pat. Yarap we pat. Maka tahu pabukoi mahamru sumar banum lorni para lengdo. Sumar banum tatrong para lengdo. Kene diktien jok pabukoi. Hynrei yarap para lengdo. Kasyan para lengdo hangta pinyo berbor ka mensim shirhem. Kabasaw
ukpa bakhoi hikai Kyllalyngkot jongngi ban ya jan bat ki parabangei nama pitrei na kabata balang pitrei na kabata ki pachong blei pitrei na kabata ki parabangei baro ukpa bakhoi ya jan bat ki bapang basitam ya jan bat ki batlot ki basuai ya jan bat ki nongpop ban penkalabamot ya jan bat ki tu kebacingain oblei ban kring biang yaki sya oblei. Ke Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement kalapan kutno eka Archdiocesan Youth Convention ba arphaway manha ka khatsantari Kyllalyngkot arhajar arphulai haka Parish jongsha. Ya ketika convention balas sedang nadu ka khatlai tarik Kyllalyngkot lawan banashim benta deki hajar ngut ki samla na ki zone bat ki Parish bapher ki bala wansa kum ki delegate. Hakani ka sni penkut ya ka convention la penkraw ya ka da ka jingadon lang Archbishop Victor Lengdo ubala pen menta ka mas ba khoi harangkat lang ka jingshim benta ki we pat ki Lengdo ki pa riewniam ki brodar ki sestar na keleng ka Archdiocese ki bala poi ki phau hajar ngut syakani ka lempung ki samla. Shuaban sedang ya ka mas ba khoi ka sekretari jo ka seng samla Archdiocese ka Sherlin Kharbikyo kala ai ka kentin pediang sngob ya baro ki bala poi syakani ka lempung. Archbishop Victor Lengdo haka senengka kerau jong ulaong ba ki khon samla ki deban kloi ban yarap ki wei ki badon kam shosho ya ka jingarap jong ki ulaong ru ba ki samla ki deban long ki ba kaman barabor bat ban don bet ka jing pho samarke barabor andala dep ka mas ba khot Archbishop ula palat ru ka kot shithi sharai hak tien pareng bat ula pentip ba ka te ka shithi sharai hak tien khasi lapan mi hak kot ging kristan jong ubanai Kyllalyngkot. Hakan opai sni ladon ka jingmani sakramen bakhut tam kaduan balayalam du Father James Jylla spiritual youth director jangka SACYM. Hadirin ka jingmani sakramen ladon sa ka program bala penyat da ka SACYM hakaba u DGP Dr. LR Bishnoi IPS ula ai jingkran syapang ka jingma yaki bala ngop haudrok lane drug abuse. Lapan ha perdano ekanika youth convention bat lapan benaru baka youth convention ke bangsa wan kan long ha Parish maulai haus nam arhajar arphausan habadon ka daw ka jingtumu ka syai habang idei ban poi biang por kenang bagi dia pendek eka ban ngangot bat terang di kamaria kuya snel kalami kerti na yin nama ka don ka thong Kane kong jok kamaria, ban boy ayin jok Elizabeth, nama kecindon kam jok na. Kabar ketik dia kecindon kam kerti jok Elizabeth, nama kelong anet, makelong nok kerja. Balai banjuklah banyarak Elizabeth, kagapor mobian, bab kayu kesem jok na. Ban samla meublei kaim siak Elizabeth, bab kayu kesem jok na. Ublei kadan hakpo jok kamaria, kajiwan rum jok kamaria wanrah. Hagi ngesem jok Elizabeth, dia kajinsuk, dia kajinko jikia, kajinpit jingjang, hakani kayu ngesem jok Elizabeth, baru sakaria. Dia kamaria, masih jok kriang yang Khubor Niam, bagi Elizabeth kelaan met, hagi jiran penmen, kelas setu bagi Elizabeth kerenkam, kajia rap jokka. Barang kata kapor, nebu kita diterima. Kalau pentre lagi, banyak krem syur, kalau kaba, syarinom dunia, hal kacir terki jongka. Nak sim solan, bak kacir terkadam, nak benta kacir dalam kibai. Krem kalau kalau krum, kalau kaba, sedunia, haji kalau sedang, banyak apa ya. Ya kamaria angin terang, kali sekat kalau temen, maka aneh. Diminta kadang kamera, namun kita kerja. hynrei, kamaria kalau setuhi, ya kecikan kamu juga disebut sensitive to the needs of others. Ka convention juga Nongpeit Diocese Catholic Youth Movement NDCYM kala sedang daka jingsong shit haka khatlai khatsau bat khatsantarik Kyllalyngkot arhajar arphulai ha Parish walang. Hakite ki sngi jinga kendu lang ka kenhon ki khon samla juga Nongpeit Diocese palat 6000 lai spangut ki delegate ki lewan ban shimbenta.
Haka khatlai tarik la sedang ya annual convention bala play de uba kim fa Sydney marbanyang MLA kumukongsan bat board seki program ba pher. Haka khat sau tarik na lor ki program ba pher ki samla ki la penlong ya jingyai rally de ba ra ki plakat ka ba yadei shaphang ka jingshong kha khna ka ba khta ya jing koridor jo ka jingnang jingstan. Hadin ka jingyai procession u MLA ka umroi constituency uba George bankan tiu lang lingdo la kran shaphang ka jingim ki khon samla khamtam haka juk ka ba menta ka ba pher baklabak na ki por ki ba manshwa. Hadin ka jingkran uba George lingdo la penbu da ka Bible quiz competition hapadeng ki Parish baro ki ba hap hapo ka nongpeit Diocese. Haka khat santarik la penmentai ka mas ba khoi haka por shipo baje de Father Ansem Nonglang u diocesan administrator jo ka nongpeit Diocese. Hadin ka mas ba khoi la penlong ya ka jingmani sakramen bar ka jingkur khu. Endala deblut ki program baro la bot saka closing ceremony haka jingalam u president bat secretary. Baro ki record ki la care tawer bat risa jam da ka jingmen. Ka Parish mau kendeng West Janta Hills haka khat santarik u Kyllalyngkot kasi ublei kalale kemen ka jingdap shi spasnem ka jingwan ki Salesian missionaries sharilum jantia na ka bantaban shakri ka imlang salang haka bayade bat ka jing hikai jo ka jing im bakan jam mensim ka jing hikai haka pule puthi bat ki we balawan bat simbentalang de ki hajar ki pat riewniam ka balang Katolik. Kum kadak bansa kan mau ya kani kasngi la pliru ya umat sa nam jung Don Bosco balate haplau ka Parish mau kendeng da Father Paul Kyllalyngkot SDB provincial bala airu ka jingker khu pen kentang la palat pat baru ka kot bala tho da Father Festus Shadap SDB ka babatai shaphang ka jingtre ki phadar menshwa hakani ka than kumju ki kam ka balang balayat hakisnam baladep. Ukongsan jogani kasngi Father Paul Kyllalyngkot SDB provincial haba ai jingkran hakamas ba khoi uong. Keladai ka por bangin ngongin dem mentakas ngi namar hadu kumnu ki missionary house nem kharpras pa khandai pho ki wan chakari jongi uang ru kumba u Yohanes ba khoi ula yeng sakhi u Paulus apostol ba khoi ula yeng sakhi bat ki missionary hakishi spas nem bala dabru ki yeng sakhi ya ukris bat mangi ki ba imentaru ngi kwa ban pensakhi penthmai hakata karukom ba kumnu ban im ban yat ban geng ngin sakhi ka jingshai ukris klemting ya ka e ka ban saja. Bat haba khori ki pai riewniam uong kani ka dei ka por ba haban penthma ya la ka jingim ya ka jingen bat ngidei ban shania ha utrai nong thau. Haba ekran bat Father Hynrei warba SDB Parish priest ka mau kendeng ulai thu e ka jingyat lenti ba shis pasnem kumnu ki missionary ki haban mat e ki jingele ba bun rukom ki missionary ba wan nadu ki ri phareng ki le kat bala haka hala ibut ibor ban yat lengba ki rai dam ba bun haka ba donru na pedeng jungki ki bala sha penyap haki dongshun la pen phu pen phing ya kani ka sngi ki cultural program ka jing ai momento se ki riu kraw nadu ki phadar ki star kum kadak ban sa kan mau ya kani ka sngi kraw ada Hynrei warba SDB u padarang ba jongka Immaculate Conception Parish mau kendeng menta kasih kasanterik ni poi saya bakut jong kecik penhap perda jongi ya kane kecing le burom kecing dap sispas nem kecing wan jongi Salesian missionary sha kane ka rilum centi jongi kane ka ke ba ketik ya ke mesin anur jongi kum ki pai lunget jong kane ka Parish berkawai ba kemcu ru jong ka rilum penarhi khamtam haba ila ya lenti hakini ki bon deli kisnem lengba kecing le ki harukom ki missionary ki barim ki bawan nadu na ri phareng na Shillong duriau kila elek ka bala ka bor ka bucengki kila du thia do dem ba kala jai lang ba kira era dam ka bubun donu na panjengki ki bala sha penyap na kadau jong kijing bisni jong kiwei na kadau jong kijing penher put jong kiwei hynrei ke e ka bangin ale hakini kisnem ngila ban tho tang kendiat kata kalong ba kabalang Katolik kala erap hak bubun ba kiliang jingsdang na kacing pek jongi school bun teli ki school hakini ki than ripulum penar jongi ila ai ki khna ye kajing hikai ba pher bat bun ba na panjaki kila kiu kerdan na kesnem bat kila biang hikam kecam jongi katakan dai kawai na pedeng ki sembo ki ba ni kum ka Salesian ila ai hakini ki lum jongi nalo kani ka
cingirap jongi hiki school kila persang kepala la kabut la kabor ban yarap ru hakim lang salang lengba kajing yarap jongi ban pekiu ya ka sukasanya ke baha kamet ya kajing de cimut kajing teli jong kibreu baro lengba kajingnya lecengi na kawi ka snok sing pat na kamda kajingnya seng wa fer ya lap ngi kring ngi kibreu ban wan sakane ki hima jong kajing suk saki hima jong ka jing e jong blei bat hakini ki spas nem ngi le iru balandon bun ba kibreu ki bala wan da kajing sung thu jong ki hi da kamon jong ki hi sha kane ka balang ka khoj ka ba Jesus Christ la seng bat na bun ba ki breu ki ba de na krem tre kila shim shisha ya kajing rai jungki da kajing su jungki ba kanem tre ka badon ni ka than jungi ka don kajing de kerpang ha ba kabalang katolik kala aram ya kila alam ya kini ki breu cha ka de kajing pura ha ka im jungki bat kemju ru kila ngej ba leng ba kajing pedang jungki ya Jesus Christ kum non penim ki yo ri kajing im mum jukut ya ka ba ni khimunti ha ko ikasngi ha bang li phai na ni pathai cha ki ma beneng te ka ei ka bang ni kwa benong ru ni long ba kane ka cingarap jongi ha kini ki bun tuli kiliang ki deiru ban airu kalak lenti ya kini ki try snong ya kini ki try raj try muluk ba makiru kila pemi laki missionary kila pemi laki nong tray ha kini bersawan jong try bat kini kila dei makiru barak khubor skwi pa kacaga jong kane ka than jongi ba gemju ru wat lada ka dei sakiwe pikiri jong perthai adon ru ka to kani mut apdengki breu ki bat pas nagani ke caka chungi kibriu ki baya lenti na makane bat ki along ru ki record chungane ka seng chungi ha keleng ke caka kila tray bor bat buj tha ka ban penphyang ki khobor bha chung blai te kane kasngi bala ingu yo blai namar baula erap yangi hakum kini ki ei baro nat ka daw ngila ban pha chu blai tang ning musim jong jing sngongo namar ba blai adon rangkat ban ngi bat blai ula ye betul lenti yangi bat ngai kyrpad ru kenyo blai ba nang kerkhugando ba nang dap penbiang ya jingon kam jong ki ki ba ngimsa ikendo hakini ki sngi kisnem mansawan wala da ngidang ya lengba ki jing e don ru bun ki jingele ki ba harukom kira e redam kinya wan nakadeng na kamon hynrei lengba ki sini batli jingi hoblei ni ngila banle ikane mo polus ba khoj ka sithi u se klipi tonong ba saur khup khalai long ngala banle ki hauta ba kan klanya nga ha to ba ibore nga ini skem bakane kajing keren jung polos kan jailong so ha ka jingim jungi omdei dang ngi ki phadar sister ki brother riewniam hynrei nak da baro ki pai dongej ki ba ya ja rang tirangkat da ka jinget skem jungi haublei da kunat flesh bun Kaseng samla Catholic jong ka Parish sa sniang kala penlong ka 7th Annual Youth Convention haka khatlai khat saw bat khat santari Kyllalyngkot arhajar arphulai haka snong mushrut Parish sa sniang haka khatlai tarik haka jinga lam jong president baru secretary lasdang iku program jong ka convention da ka opening ceremony haka ba uba justice Paul Lingdo ula long kumu kongsan lapan buat sadaki program bat ki session ba pher habakran haka te kasngi uba justice Paul Lingdo ula ongba ka jinglong samla ka long ka jing ai ba koridor jong blai kumta ki samla ki deban imhok hala ka jing im samla Hakani ka ju kasngi la ai jingkran ru da uba Alasius Dahar u head catechist ka balang Catholic pramer. Haka khat saw tarik la ai jingkran di sister Anita Dahar ibala kran shapang ka jing ie jingma jingkongu iwe bat khamtam ya ka ktien ublei. Namar de ka jingkongu ka ban yalam yangi sha ka jing embam jukun. Haka por jan mi la penloy ka gospel dance balaya shimbanta de ki balang shnong ba pher. Haka khat santarik lapan mentai ka mas bakhoj de father Jenstar no klau Parish priest haka ba palat chispa ngut ki khun samla kila rung dekhot sha ka seng samla. Hadian ka mas la plat pat ba ka riti trekam jo ki samla ka Parish sasnyang. Lapan kutno ka te ka youth convention da ka closing ceremony haka ba Dr. Marshall Lamare ula long kumukongsan. Namar ka jingroi ka jinget haka snat niam dan Parish man haka khat santarik Kyllalyngkot arhajar arphulai lakar khu sakawe ka Iing mani thamai haka snong rong sahab
Lasdang ya kajing niam da kajing at procession na pelau Iing mani shaduan. Hakaba layalam da kinong shat tenrai karbi bot saki kena syakriduan bat kilengdo. Haswaban sedang ya kajing niam la ajing keren pediang buram da iba Benansius Tadu Secretary jangka sengrang ba jangka Parish bot sakajing kublai pediang sengobha da ipadar Glorious Imli ipadar rangba jangka tega snap niam. Hakani kajing niam bala penmentado padar James Ternyang u economer jangka Shillong province ladon shwa kajing pli ya umau sakan mau bat kajing od ribon bat kajing kyrduh ya kayeng mani bathamai. Haka senengka kerau jang padar James ula ai kublai bat jing yaro ya baro ki badon benta hakaban penurlong yang kate kajing te ya kayeng mani thamai. Ula paryaru ahlor ka gospel syapang kajing long jong Jisu kumulang bron u bakit no ya ki pop jangka perthai. Hakani ka snisa kan mau jang kate ka balang snong la benta dah nyongut ki padar ar phawengut ki brodar khat wengut ki sistar ki khna aspiran nong lakhyat ki baput ya ka ban bat kumbalai hajar ngut ki pa jang ublei lapan kraw shu e kate ka sngira ka jingdan jong ka jingpediang communion baningkong jo ki khna red ka parish Harian balawai ka jing niam ladon ka jingkren sngongu bat jing ai sngovha ya ki momento na kalyang ka balang snong ya ki riewniam bat ya baro kitu ki palai don benta hakaban pendap ya ka jing shna thamai ya ka yeng mani. Hakan opai sngi ladon ka jing ya procession Eucharist bot sa ka jing mani sakramen bala penya de ipadar James Ternyang. Ba uyonis wagdeu ya uta banwan parwang hakmi ukunang grab jumblei Pakino ikipop kisang jong kapartay. Pat baray wong ukon lang bro. Hari Palestine, pat hari Israel, hagita kipor khamtam kipor jong Jisu idon kilang bro. Baray boyonis ukdaw sapang kata kacinglang ukon lang bro. Namar ba kata kalang bro, lari ulang bro, udon la kata kacong kata ke jinglong bat ke jingin yang ulang berat udai uta u merat u basnawit ba ilang berat udang amang berat uyai sekemat bat kini kilang berat ki bod badin depan I kata ke jingkong ke jengki yang ne ke don kam ya uta u kolang berat jungdai bakino ki pop ke pertai Bada kini ki khubor ni paisa ka bakut jo kani ka THUP khubor. Ni ai ka jing khublei phi baro ba phin koit phin klan ba ni kyrpad ru phi balada phidon ki khubor ba ja ha ki parish ni ki shnong jong phi ba phin phah ni pen tip shangi khnang ba in la ban pen ni man ka tayo. Khublei shibon ublei in kut khui phi.